Ayu yau blei buk pau jongi nong bu nong thau và nong tulong nong penman ini baro balari la smart don lang nak kalni baro ikun di jongo nangi scam la ngi don kano kecaka kano ka benta jong ko perthi di don po ci penyai ci smart wa ci pe ci di jongo wa ngi don pedeng kini ka jing hiran jong ngi perthi na ka dau jong cimpang bang la mat di snam guna Ringi sekian baga buar tu, kam sim la jangai, kam sim la ino ini ikun tu. Nasim ini kebentar, ni kepuas, panai kubli nak liang ka Seng Samla, jong kebalang mungkin, ya ka Seng Lang, kebalang ai ni kebentar, yang ni kum Seng Samla, pengin pelong, ya ka online service, kepada si bentar, kecing rakhe, ya kecingwan, jong kebalang Unitarian kini belum kasih. Cai tiap karbi anglong macam ni. Nasim road ini kebentar, ini kuat naik kubli, ya di dekat jong ke Seng Samla macam ni. Tiba balang musim la suban kendu, hari cing kendu macam ni, hari komiti bagi meeting pair nanti kecing trelang, kecing don talang macam ni. Kanang yai shirham, kanang yai tingsan, di puar di bansawan, kamtam Seng Samla macam ni, nah yai telun nak puar sepuar, lengbar kecing trelang macam ni. Nasim ru ini kebentar ni puap ai kubli baru di prasamla gitu ni halaki balang ki baper ki bangim simala asu bani kendu mentah racisnya bunai tau pernah April jong man lausnem misal pelong ya di Seng ba jong di Seng Samla gitu ni Andre snosi banong mentah usnem simala na pelong ini di Seng ba gitu ni kebangi la bu pelong balang puriang Andre na katao jong di len shop jong di Jumpang kau usnem ya kini kecing Seng ba cungi haban persengit no ya kan jadi kalau kecing du ke bakrau ya ke Seng Samla cungi habangim simala asyuk bani kendu ya ke prasamla tiba misya ya kendu lagi smart pu sangki tak mesin ke bakamen bat ke mesin basyirham kecing Seng di cungi kimi elti bakani kecing Seng online service mentah kasni kan penki mensim kan ai mensim kan penshit kan pensai ya pi prasamla baro baron yang disem ke cungi lagi balang ke cungpi ban ni kimi lenti bang de kermen ru bang kanik online service mentah kasni kanlong ke cingkersio ya ke cingshirham ke pi saidon hagi puar ba kisni ki banai kisnam ki baladam na simru ini ke gabru hagi ke puar banai kuble ya baro ki prasamla ki congi ki badon ya ke benta ke baper ke cungpi halaki caka ke pi don ha ke ba pi persang halaki buat ke barit ke cungpi ban yarap bat ban Krishan di pra marjan marpa biasa rekat berkat api hajing di bat kini Jumpang COVID-19 mentau senam di pra samla kenti bat senrang bat kumcuru di pra bangit baro mentau senam kini ke anniversary jongi kalau long lesi ke baper lagi anniversary jongi bang sai pelong bang sai penam burong adu di puar di bang swa adu kini ki senam di baladam kani lesi kalau banglong nak dau jong jingwan jong shop jong di Penang Jumpang hakaba ngin la syu kan pelong ya ke celebration ne ke penon burong dengan anniversary jongi haki yang meni baki yang ke kentang ke bagi ya menelang nak ke puar support penban ni sngo ban ong bakani ke ka buksia banwan ra ke jinga teli ke jinga snow thu chumut mat ke jinga shakrilang ya ulai haki laki yang disam kentang ni sim ban ni snow bagani online service kan long teman kecing kerku ya ki long ye long siang baro jong pra bangai abakan wanra ya kecing teli kecing ya ie kecing sungtu jumut mat kecing menelang pedeng si yang cisam si kimi si pa si pun si men si para jangan kitbok riang ya kan deka online service tengi bakan long ke ba ai mensiam ya baro ki ba snap ki ba pe wala lese ki don ki perlok jongi bam simla deilang aga juga kan huan ke bangi don kiba la ban pulut ke por jongi ban ya pe ban ya sakhilang ya ni jongi dokumen jongi jongi brom lang jongi yang ni anniversary tau senyam masuk on ai kuble lang ikiro kumju kermen baki ki program kiba an sabut hakini tayo bansawan ani ke si bansawan kinong ki Banjop rekat ke jengku jengie ki semran bat kabuat ke besar ke jengkulen nak kalian ke Seng Samla ni pha ke jengkulen anniversary bekerpang tau senyam ya pilang baro terapnget perlok pra snong pra thau ki ba chan ki marpa
anniversary besok perkembangan di Barok ubelin berkuy ni penai ini kecuali kecil kecuali manpha pada kebanang impha manpha ini buat senang bansuan ubelin berkuy ni amen. Ngi ki ben riu Barok ngi long khun ublay kimin sim shipara shenrang bat kentai ngi day ban iet ublay bat ban iet parangi ban mani ban nget bat ban yalang shitli kumhakani kapor kaburom kalong jong ublay kabahakli tam hakaperthai ka jingsuk shaki briu jong ka jing sngeobha ngi aingo ye pi ablay ba pilala ban ri ban sumar yangi iway badon hangni ba ringkat ru kitu ki ba ngap lingba ki kor television lani ki kor mobile ban ngap ya ka khubor jong ka Jingiaseng kumagani ka por kini ki por kilong ki por jong ka jing ting ka jing smith lingba ka jing wan jong new klam COVID-19 Henry ni don pat ba ka jing kermen ka day jong ublay unong bu nong tabon sumar sukher yang iwe pa iwe baro ki basngap ya kani ki khubor jong kani ka Jingiaseng kani ka por namar kata para banget ngapdiang sngob-haya phi iwe pa iwe ngapdiang sngob-haya phi iwe pa iwe para banget ibala ban simbentalem ban ngi hakani ka Jingiaseng na kanu ka jaka ka ba phidon but swaban sedang ni kani ka Jingiaseng tu ai bangin pen ken mawel diru ban pen scam ya ka jinget jongi lingba ki kentin ka ba u babu hajam ki sourcing uang uwe ublay kawe ka hok kawe ka niam shisha it ya ublay but it ya kilok kelengin ya perta kum hakani ka por ngakot sngob-haya phi baro na kanu ka jaka ka ba phi don bangin yeng lang bangin yeng khnang ba ngin yo ban tebe ya kani ka chalis ka blong ka khuri deng ka blong ka nishan jong ka niam mani wei blay ali ngin ya yeng ngatbe ya kani ka chalis lani ka khuri ding kabalong ganishan jong kaniam mani wai blay kabangi iet hadu kata kum kadak jong ka jing shai men sim ki bangi yo pateng nonong seng rangba jongi walong u babu hajam ki sourcing but hapo ka thmei jong ka kabakdup ya kani ka phang ka boong ngi ki benriu baro ngi long ki khun ublay halor kani ka jing plaken tu ai ba kani ka jing shai kan sop spanlam yangi ha ka jing it ka ba kordor ka bom jukut sngob-haya shong mentapan ngan ong ya ka order of worship jong kani ka Jingiaseng ka ba kerpang jongi ki samla moderator jong kani ka Jingiaseng ka ba kerpang jongi agni ka por unlong mga samla Banjop Nongbri inong sedang jong kani ka Jingiaseng jongi agni ka por inlong isamla Wanpynbha Shullai nadap ketu ngin yu apat ya ka special number na ka Seng Samla Unitarian Church Jowai inong ya slok lani inong itu khana jongi agni ka por inlong i Rev Darihun Khriam inong duai pat ibon bot ya kata inwan isamla Pynkhrawbok Kharbuli nadap nang tu ngin yo pat saya ke jingkurku tungin pen kentang shu ya kene ke jingi menelang jongi da ka bangi phai shi ka jing pule ka ba sau pheu ka sla na trai sau spa iwe ki sambo jing perkhat ublei hapo jonga ulong kham jan yanga ngai shem yu ha ki jing thau ba ro namar ngai shem nang kong yu holiday ubreu ubabha let's say onam la ban long ubasuk haman la ki khalep mat hanrei da shisha umdei uwaipat
ubala ban long ubasuk kajing suk kabashisha kanam do no na uta uba ailem hakiwe uta ubadan khambon kalen ladi ulong uba kham riwlay ban ya uba kham jan sha ublay wat ya kabahalor tam mot ya kabahalor tam bat ngin poi sha kabahalor tam kumba ukseu jubakla ya la ukanrat kum taro ubriu day ban klet ya ublay haba ka jing sorong bakanja met ka don bat ngi dang don kilat ban pendo ika hanrei lada ka jing sorong bakanja man sim kala rung ha uno ubriu uta ulong ubalayap lupa ubriu ula ban yo I ya ublay lada ui kumba ukhap na ui ya la kaspa kumba pilawan shikani ka perthai to de I no ya kiding jet halor jongka lamda kumcha hangno ka jing ye pher jong phi bat ki mau ki ding habang ilong ki bethali ai bangin perkhat ba ka do no jongi ba ublay ulong ka spa jongi u kham e ya ka jing the ka spa ka do no ban ye ki kentem lot tangka omdan uding ubala ban san klem ki thit omdan ru ubriu ubala ban em klem ublay omdan kasharak kabala ban me klem ko umpnyang kum taro omdan ubriu ubala ban em klem ka mensim u mahajan umdan jakashong hanrei kadhabadon ka jingkhayi hangta udan kum taro ublay hakanoma ka jaka badon ka jingba hangta ublay udan yene phai pat shaka jingrwai ka balai spa san ka jingrwai ka balai spa san slana trai ar spa nyeu pneu samla ka niam wei balai samla ka niam wei balai por ya phi kala de langkor ka niam to ba bantar ikidaushra ya nur blasat pangkhoj ba sngur kam yo to kumta nginirwai ter ka jingrwai ka balai spa san yene phai pat shika jingpuli rwai response ka bakhat lai kaslana trai south pa south phunyo south pa south opera south pa south khandai
Kajing em batamai. Kabanang kong bat kabakong san tam kaba ublay jongi ulong uway utray. Utray ublay. Jongpi da ka donut jongpi baro, bat ka mensim jongpi baro, bat da kijingmut jongpi baro, bat da kabor jongpi baro. Yakini ki hukum jongpi haki dono jongi Kaba aro kalong kani pin yala uparamarjan kumbayala de. Do isen yakini ki hukum jongpi haki dono jongi Kolok be jongin ye paralok hi na baka jing ye kalong na ublay de way pa uway baro ube lakha yu na ublay bat u ito ya ublay uta ubam ito ya ublay naba ublay ulong uba Shab atray yakini kikte haki dono jongi To yaki nong shon jongpi to ku yaki batim yapi to padro na kabanta ki bale sniu yapi bat ki bale ben ro yapi ba pindup long ki khon ukpa jongpi ubahabneng naba upenmi yakasngi jong u hakabasniu bat haki babaharo bat penhap ro ya uslap haki bahok bat ki bamhok Shab atray yakini kikte haki dono jongi Shisha ngan ong hapi uno ro uban ampriang yakihima ublay kum ukhon khanna onam laipsot satya hapo jongka Shab atray yakini kikte haki dono jongi Lada uno ro ubakwa banlong bakraw hapdeng jongpi do unlong ushakri jongpi but uno ro ubakwa banlong rangba do unlong kum umraw jongpi baro naba ukhon ubreu omsham lawan banyo shakri hanre bo un shakri mo u yakiway Shab atray yakini kikte haki dono jongi Toy sumar ko parabangej kumno kan leit don hano na pi ka do not basniu ka jingbam ngej ha ka ba pin phaide no na ublay bim hanre to yakantu pan I paralok halakasngi kat badang khot kane kasngi yaka baran penne yano ro na pi da ka jingshat skor ko pom but to what man thait satyai haki jing duwai haki jing puli but haki jing ruwai badai mansim hakabayakan pam bat penshit parabangej but hakabawan ban bersham lang but yamane lang haki Jingiaseng but hakabayalap yakaniam ublay haki paraban riu baro Ya Rab atray ngis liang bangin long
kibaya im Rev Ai ablay bakini kikten ki bangil yo sngaw balaya ong da ki shentur jongi ngi ngej ro da ka do not baro bat ya kata ka bangilanget a to nang ai bor ai men sem bangin pen pawro ya ka jing im jongi ka bahala ka sngi Tu ai kan loin kum ta Amen. But to I ba ka jing tip, ka jing mandi, but ka jing ya ublay, but ba ka jing but jing shakri, ya ki para ben riu baro, kan long ka kam ba kong san, jongi hangni menta, but hangno ro. Bante bat ban mane yapi, ban it ka long jing so yangi. Amen. Tongin ye yeng lang, but in ong lang, ye ka jing duai lang, but ka responses bubot ika. Long kot ten jompi, wan kima jompi, long kamon jompi, hangne ngim bab neng, ai ngim ta jimbang kasni, toma berkan jungi, belong ni kemat lesni, lek jishon jompo, semar gisniu, na jompi lokima, kabor bat kurongro, mentap jinom. Amen. Ablay, do wan ban play kini ikmat mensem ki besyak ka adum ki jongi. Menginyo ingin bako jompi, kalong pakam kodo tangi ebro jomni tay. Sa sen kopa, do wan ban penkren, ye ka ne ka shentur mensem ka besyak ka atlon ki jongi. Mengin nol rom tem ko jompi, hangni ta jingka balai bor baro. Bakoj, long blay try badan bor, ubalong na bom jukot, ubalong bat ngi menta, bat uban yay long bat ngi lano ro klem kut syo. Kaburom ha blay sumsam tem ada patay jing sukshi breving snapa. Yene pai pat shika jing roi ka balai spa san po san, slana try lai spa khat new, lai spa khat pra. Shisnem shisen ka wan poi, Jingiaseng ka union jongi, ha ka jing eight ngin nang roi, ngin nang scam ro man ka sngi, kumta ngin irwai ter ka jing roi ka balai spa san po san. She's in kawan boy, Jingiaseng ka union jongi, haga jing ngin nang roy, ngin nang scam roman kasmi, ka jing shy ka nyam ublay, ka ting shine hamen semyi, ngin pen ilaga pertay, ngin tang laki sharakhi, ka jing shy ka nyam ublay, ka kam shy banyan kasmi, hap deng jing dum ka pertay, ngin tbeki jing shy jongi, tbepen shy laki pelau, hagani kasmi baka, gani kada
April Sajungai to Beijing sneer Sajungai to Beijing sneer Aingu yo blay na kabanta kani kapor kabangi mani lang yo lingba kani ka Jingiaseng ka jongi ngai khublay moderator ba penyat ya kani ka Jingiaseng ya phi ki parwanget bat ki paralok ba e jongi ki ba ya shimbanta lang ha kani ka Jingiaseng anniversary ki samla ngai khublay ru ya ki paramensim jongi baro ki bala ban yo i bat yo sneu ya kani ka Jingiaseng ka jongi ngai khublay kerpang ya phi ka Seng Samla Unitarian Union na ka benta ka ni ka Jingiaseng anniversary how news nem ngai khublay anniversary basuk ba kemen bat ba pale ya phi ki parbangai be e baro khamtam ya phi ki kon samla kanyam be e jongi ka thim ba ka Seng Samla kalabu how news nem kumchuru ka senglang hakane ka anniversary ka long ngi ki benriu baro ngi long khun ublay kani ka penken mau yengi ya ka jingkrau jong ublay ubalong unong thau jong ki aka baro ki badan saudong kani ka pertai kani ka khot yengi baro ban perkhat kham jiliu ya ka kentin khun ublay namar ba ka theu ya ka jingyalong shipara jongi kat kum ki jor tenrai kanyam ublay ka Seng Samla na markata ka khot ingi baro ban sneu thu kam jiliu bat perkhat kam ya ka jingmat chukini ki kentit ngi ki benriu baro ngi long khun ublay kat kumbala pruit dak daw nong seng jong kani ka nyamba e jongi ngi em ha kani ka perthai da ka jing sneu thu badai ublay bula persat ye ki mensim ksiar ki jongi bat kumpa ublay ula ai jing em bat long ren yang yanga ula ai jing em bat long ren yang ye phiru kumju namar kata ngi sneu thu babaro ngi long kumju hakmat ublay ngi wan na imei bat ipa jongi shakane ka perthai lingba ka bor ka bakrau ka jong ublay ka jingwan jongi lingba ki yingi sem jongi kadai tang ka nuksa ya ka thmei bayar jong ublay na ka benta ki khun ki jong hatu ki jing perkhat ki jongi ki ret bat khem tang kat nimu ban perkhat ba ublay udai tang ujong kum ki Unitarian ladangi perkhat kumta ngila bakla namar ba kene kanyam ka hikai yengi bau blay ulong unong thau ya baro kumba kani ka thim ka ong ngi ki benriu baro ngilong khun ublay bat ublay haba ula thau yangi shenrang bat kenthe ula aya ka ju ka jing kerkhu ka jing senran bat ka jingyalang kamdan ka jingno shilyang na marba ukraw ka jing kumta upen syaya ka sni hakiba bahabat ki basni bat upen habru ya islam hakiba hok bat ki bom hok kumchu pen ken mau ka jingpule lamprang balai phu ar yengi
Ki kemi ki kpa na mar kata ki dei tang ki nuksani ki sampel jong ka jing it ba bayar ka jong ublei na ka benta jong. Mangi Unitarian ngi sngew tu syai ba ublei udai kpa ka kemi ba shisha jong. Uba jan ha ka jing em. Uba ngim don kam ban tieng ban artetin ni ban sngew nongwei. Bat ba udai jong barok ki benriu ka perthei. Tang ujongi ni jonga marwe. Ni tip ban long kun, ni don kam ye ki kemi ki kpa, ki ba penkha yengi, ki ba ri ba sumar, ba betin ba yalam, bat ba sandur yengi bangin manba. Bat kani kadai ka banga ringdur, na ka jing em ka jongi, halaki jong ki yeng ki sem. Ladangi pai shikne ka perthei bayar. Hatungi lamo ban set kut yaladi. Tang hai jeli barit kayeng jongi. Da shishangi tip baga jing em jongi ka kamyar ban ye ki trep ki skum ki jongi. Kum taru ngihap ban perkat kamyar ya ka jinglong kun ka jongi. Kat ka Seng Samla Unitarian Union yang ibaro. Ban long kun halaying ngidai ki jong ipa bat ime. Ban long kun ha kene ka perthei ngidai ki jong ublei. Bat ngim laru ban len ba klem ublei ngim long ee. Mangi ki ben riu barok ki ba im ha kene ka perthei. Ngiyo ya ka sngi ka leer uslam ki jingbam bat ki jing don kam barok na kene ka mariang saudong jongi. Don ki ba kerpang ba ublei ulajit ban aye kini. Namar kata barok ngiyalong kumju hakmat ublei. Bat hakini ki sngi ki bangi immenta. Haka jingwan jo kene ka klam corona. Kene ka jing at ka jing ma yengi. Penban ka penken mau yengi. Ba barok ngiyalong kumju. Don ki ba kerpang ki balak ban laj na kene. Ni habro ban buat, ya ki jing betha jong ketenat ke kot ke kia. Ban penlong Jingiaseng ru da ke online kumni. Namar ba kene ke jingpang kesar napang klembu kendon. Ban penken mau yengi, babarok ki benriu ngilong kumju. Bat ni hab ban pikir, bat ban husiar kat bala. Bat kene ke jingwan jo kene ke jingpang. Kaya rabru yengi ban penken mau. Bangidai ban perkat sngeulem na kebenta kiwe. Bat ngishem, hakini ki benai ki bakani ke jingpang kala sar bat telun. Bun nengi ngila mi syakman. Ban perkat sngeulem na kebenta jeng kiwe. Bat ban keneru ban yarap. Da ka jing sngeul tu, babarok ngilong ki kun jeng ublei. Irang ba Roosevelt pariat. Ila penpau ya ke jingdap mensim jong i. Halor ki jing hikai juga ni kan nyam. Lingba ka jingruai ba henriu ka ba ong. Nga kemen ha kubor jing perta. U benriu long shipara. Blei u mensim ka jing penlong. Ya baro hat bian hajrong. Kini ki kenten syong sebai. Uni rangba bayar ba jiliu. Kakot yengi ban keren. Ban perca bat ban persyang. Ban pek iki para mensim jongi. Daka mensim bayar. Bat shlei ke jingi. Kumbangi i. Yalaki henmen ki para. Hala yeng lasem. Namar barok. Ngiyalong si para. Hakmat ublei. Uba penlong yaki eke barok. Hajrong bat hatibiam. Lada kajing perkat jongi ki para benriu kerit bat kim. Kajing perkat jongi ya ubreiru kamlong ka bakrau. Namar bakani kalong ka bakersoi kum ka umpok liu. Kum balong ka jing it haki jing em ki jongi. Haba kajing perkat kerit ngirit mensimru haka jing em. Bat ni persyang ban ker kenro iladi. Daki sertap
babun jong ke jing em. Ling bagi jing ya per bangi don. Kum kakur, kashnong, kanyam, bat kiwe. Ngim poi perkan, bakane ke jing tay kenro ha ke jing em. Ka penret ye ke jing mot jing perkan. Ka mensim sngau thu, ka jing i. Bat shibun kiwe pat ki benta, ki balak bantay, ye ki jing em ki jongi. Kaneken ke kenro bangi tay, ka pencenga yengi, na ki para benriu, bat kumcuru, nau blay. Namar da ka ba ye ki para benriu, ngila yo blay, yai pen ken mau kenekan yam yengi baro. Bat day na kaneka jing long tlot ke jongi ban yoi, ya ke jing krau jong ublay. Bat kumcuru ban sngeu thu, ya ke jing ya jan jong ke jing ya day ke jongi, pat ki para benriu, ha kaneka perthe. Ba ke Seng Samla, ling ba kaneka thim, ka kersiu yengi. Ban pertaya ke jing shisha da ke jing kemen. Ba u benriu baro, ulong shipara. Namar baro ngidei, ki kun jong ublay. Unong seng jo kaneka nyam, ha ke jing yoi cngai ke jong u. Ban sandur bat ban tei, ya ka jing em ke jongi. Kam tam ya ke eke biadai, pat ke bakenca mensim. Ula perang yengi ban sngeu thu, ke eke jing ya dai jongi bat ki para benriu, kum curu bat ublay. Ni habru ban keli yaladi. Hatu ngilamo ban penyaklat ye kini na ke jing em ke jongi. Kadon kebor, baklan bas kem, ke bat taplup yengi, bat kata kedai ke jing in. Naman ladangi pai, syalaki ying ki sem ki jongi ru, haba ke jing it kamdon, long le no ya ke ying ke jongi. Kalong ru kumcu, ladangi weng no ya ke jing it, na kata ke jing sngeu thu ke jongi ya ublay, bat ya ki para benriu, ka jing em jongi, kan jendala long ke bablan, haduk kata-kata. Ka jing keli ba kum Unitarian, ki ba yai keli yaladi, ban sngeu thu ya ke jing shisha kalong. Hatu, lada ya ki para benriu ki bangila pan ya kendu ha ke jing em ngimang ban i. Haduk katnu kan krau ke bor ke jongi. Bangila ban i yo blay, da ke mensim, ke dotnut, ke jingmut, bat ke bor jongi baro. Kumbangi jupuli, ha ke jing puli ruai respons ke bahenriu. Irangva Rosabel Pariat, ila penskem ya kene ke jing shisha kumni, lingba ke jing ruai ba shispa kat kendai ke baong. Langar hembat krau ke jinge, kat ban kendriak ya ki lumba, habanga sudah ke jing i, long le no telit tiang bapena. Day hang ni, bangi sngeu thu syai, ya ke dor ba shisha jong ke jing i, ha ke jing em ke jongi. Bawat ke jinget ru, klem ke jing i, kalong ke belet no Kumba ong ke jing pule lamprang ke ba arpu nyeu. Kan mentoy ayu ya ubriu la dau ong, ngadon ke jinget, haba ke jingle dan setia. Hatu tangban syungen, bangi iik iki para benriu kala biangmu. Lani baka jing iik kapau, ling bagi kam ni ki jingle, bangi pen i syaki weipat, haka pertei. Ban yalong shipara, teke jing iik ke batek song, ngangit ba barok ngishem, ya kene ke jing shisha. Kidai ban pentrikam, ya ke ke bakane ke nyam ke hikai yengi, lingba ki jor tenrai ke nyam ublei. Ban sngeu thu, bangi ki benriu baro, ngilong shipara, shenrang bat kentei.
Namar kata, kani ka dawa, ya ka jing IT bat ka jing kit klik ka jongi. Kamlong ka basuk, bangin iki para benriu ki jongi, klembok kendon, ladang ngimkut jingmut. Bat ngitip ya ka jing shisha, ban ya kum shipara, kamdai ka basuk, kumba ka suk yengi bangin kren. Kalongru ka bakam ladang ngimkut jingmut. Kam tam lada ka jing sniu tu jongi, ya ka dor jong ka jing long shipara, kadang per tang hasla, haki jing ki jongi. Ngihap ban keliru ya ladi, manu ban wan tung ya ini tenrai be iubi, haki jing ki jongi. Lada mangabat mapi, ngim kwa ba inpu itenat, haka jing ka jongi, bat saudong kani ka perthei, ka bangi syongi sa. Para bangkait ba kam tam ya pi ki kun samla. Ki samla jong ka nyam ka jongi, shinrang bat kentei, kenmau, baya usamba jong ka jing kum shipara, la tung hangi iwe pa iwe, daki jing hikai jong ka ni ka nyam ka jongi. Ka kamram jongi kalong, ban ai ban aisbo, ban put ye ki nyut ki nyer ba thom ye ka, knang ba unla ban pu itenat bat iubi, ha ka jing ka jongi. Kamper latang kendiak ngidon, kala ban ai ye ki weipat ki bang ye lang, ha ka ne ka pertei. Ban ye kum shipara, hakani ka juk ka bamenta, kumba kala la juat bala saja. Namar ba ka mensim perkat ye ki wei, kala pet je jingai, bat bangila ai jaka, ya ka hangame, hala jing ban long try. Kat shibangi pai, tang dagi jing sniu bat ki jingma, kumba omdan baken mau syu, ya kata ka jingya long shipara. Ngadap daga jingmen, ba ka seng samla, kumchuru ka senglang, lingba ka ne ka anniversary. Ka yoi ya ka ne ka jing ka bang yakendu, ha ka ne ka perthei ka bang Ka kwaru ban wanra ya ka jing kela, na ka benta ka jing suk bat ka jingba. Da ka bakot yang Unitarian baro, kam tam ya pi ki samla ba jongi. Kentei bat shinrang. Ban ringkat bat ki jing hikai juga ni kenyam. Ban ya lembut lang. Da ka bat thombor ni leklen. Ya ki weipat ki para benriu. Ki bang ya lang hak ni ke pertei. Namar bang isnyu tu babarok ngidei ki kun jong ublei. Melong susu tham, haka poitri jong shapang uklur, ula ai mensim kumni. Lapi ritpor lapi telon, jar lapi dei ban yam, ba ong ba pim lakon, syaka kerteng bat kena. Ku ki samla ba jongi, ki nongra yo preu jing syai, jong kani kenyam, syaka lawai ke jing jong pi, bat kini kenyam ba jongi. Ken mau kini ki kenten ksiar, uni melong ka riba jongi. Ba pinyo mensim, haga jing ka jongpi. Kam tam hagi por, ki ba pi hap ban yam jarjar. Na mar ka jing syak krenben, na ka benta kini kenyam, ka ba pi la jit bat haga jing ka jongpi. Keliru ya ladi. Ba ong bangam lakon, ban but iki jing hikai kenyam jonga. Kabayalam, syak ke jinghun mensim, bat ke jingba. Kumbakot kene ka thim yang menta. Ban ya daga jing bat ki para benriu, kum shipara. Namar bangiwan, na ka juk ka themmei, bat kata ka dei ublei.
ngan penkut da ka banga khat langi ngi baro ali ngin persyang ban pet yiki weipat ki para benriu jongi da ka mensim bayar bat shlei ke jingin kabala ban kedup bat kentup hapadeng ki jingi per ki babun namar ba tangkum ki sentiu ngilong ki ba im halagi jong ki jing itanan bat ki rong nganget skem bangin la klem artatin ban pen urlong ya kene ka jingkon ka seng samla yengi baro ban tei kampen ba ya kene ka pertei ka jongi lingba ka jingkon jong kene ka anniversary ka ba shispa lai pulai kene kan sala ban pen keladur ya kene ka pertei ka jongi ka baladap da ka jing ka jingma bat ka jing shirke tungin mi syakamat ban sedang ningkong ban iik iki weipat ki para mensim ki jongi klembo kendon namar barok ngide ki kun jong ublei tungin ya duai pa ublei un aiboringi ban pendep ya kene ka jing tmu ba kongsan jong ka jing ling ba ki jing hikai jong kene ka nyamba iik ka jongi amen. Mentapan ngin poi syakawe ke benta hakba ngin yuno ya ke jing show ngin pai syak jing roi ke ba nyau pu khandai ku para bayenget wai blai tungin ya duai aingu ipi ablei na ka benta bingila yo ya kene kalat ban pinlong ya kene ka Jingiaseng lingba ka online service balapan ya de ka Seng Samla Unitarian Union North East India kum ka jing pendon burom ya ka lengkho skika ka bashispa lai pulai slam ka ban sadap ha ka khat pratorik menta ubnai ai ablei bagi aka baro ki jing shisha ki bangilio sngo na kinong yashim benta baro kamtam ya ka jing yaslok ablei na I Rev Darihun Khriam bakin la da shisha ban shon siap hakimen sim ki jongi knang bangin la ban pendon kam yaki haga jing ka jongi ke baman la kasngi namar pila tawat pila sandur ya ka jing ka jongi iwei pa iwei hang ni hasla jong ka perthei om tang ban bet ban biang kamon la de shimet jungi henrei kham tam ban le bat ban wat ji kamon ka bakhuj bat ka bastat tam ka jong phi
ablei kumbaka senglang kalabu ikan ika tim ngi ki benriu baro ngi long khun ublei kani ka tim da shisha ka pen pau shenna ba phi ablei phi long ukpa ka kmi ba shisha jungi ubadap ker hai da ka jing it ka jing isen ai bat ka jing map ai ablei to ai ka bor ngeu thu hangi bangin ngeu thu bahadu kat no ka jing it jong phi yangi balakhot yangi ki khun jong phi bat kum ta ngi long ai namar kata bangin la ban I no yigi jing sniu bat ki jing thala baro henry bangin yes no hakaliang jong ka hok bat ka jing shisha ai ablei bangin la ban pendap daga jing it daga jing yes ngeu thu jing mut paramangi bat pen long ru ablei ngi ki ba yai le bat yai wat ya kamon ba marwei ga jong phi kumbangi tep shai ablei ba kamon perthei kanang ti thliu henry kamon jong phi ablei kanang ken tiu ablei ngi ai ngu ipi na ka benta ba pila ai ya ka jingmot jing perkhat ka bakrau ha unong seng rang ba du jong gane ka balang ga jongi most reverend hajom kisor singh langdo nongbri ba dei da ka jing shamen siem ka jong u ipi ablei baula laban seng ya gane ka niam mani wei blei la ni ka niam unitarian ha gane ka sla perthei bangin tebat ngeu thu ba om don tam shu na lord jong pi atrai lamenta ni men hendai kerku ablei ya kinong yalam baro jong ka Seng Samla Unitarian Union bakin yo ya kamet ka bakot ka bakhia bakin yo ya ka bor ban trei klem thai na ka benta ki kam bakhu jong phi kerku ablei yangi ki khun samla baro ai bangin long ki baslor bat ki ba it ban tor shaprang ya ki kam jong ga balang namar dei ki samla ki ban shimti ya ka lengkor onda haba ki rangba jongi kilatlot kabor ya rab ablei namar kata banginom tieng nginom shayong lembat phi na jrong ai bangin yo yak takap jingmot jing perkhat ka baskam knang bangin la ban yale persya yiki jing niki ding penkyang kiba harukom kiba mi ruklem ayom kiba wan ban abthap yaka jing ka jongi kum ki samla ablei ai bangin nang ban shashkor kindiang yaki canteen snang ki canteen peni chongki kme ki pagi jongi kiba long ki blei hakani kasla perthei namar maki ablei ki long ki bakham yo ishwa bat kham yo ichngai ban yangi ai ru ablei bangin nang ban phai ki khmat men siam shapi haman laki por bat ki sien cham jong ka ching ka jongi ablei kerku ya ki pat riungai jong ka balang baro ki ba don hang ni harilum khasi jaintia bat karbi anglong bakin yo ya kamen siem ka kamen siem ka sherhem ban pen don burom ya pi ablei na ka benta ka tei ka sngi krau khat pratrik ka ba long ka sngi ka ba kerpang bat ka ba kentang tam na ka benta jungi kum ki banget what hap deng jong ani ka jing ka bangi kendu da ka jingwan jong kani ka khlam covid-19 ha ka bangi la hap ban khang krdep ya ka yeng ba kentang ya ka ba ki param nget kim la shu ban wan siki yeng mani kumba julong ngidadu wai ken ablei ba ki param nget ken rakhi pen don burom ya ka tei ka ski ka ba khra ba ka ba karpang jong ka balang halaki yeng ki sem ki jong ki bakin tbe pen shai laki pelau hak ka tei ka sngi ka ban pen I ya ka dak ka jing shai men siem shisha ngi duai ablei ba pin weng pin kendat na ki jingpang ki jing shitam bat ba pin pelait kham tam na uni uknyang jingpang corona virus ubala pen kyu ya ka pertai hi baro ka wei ngi duai na ka benta ki nong senchar chung ki snong ki jala bat ka ri hi baro ka wei ki nong trei jong ka tnat ka kot ka khya baro ki balong ki ba hakmat ban ya khun persya ya ka ni ka jingpang covid-19 ba pin kershan bori ki ablei bakin long ki bislur ban ya khun persya ya uni uknyang jingpang hadu ban da job
pen kentang ablei ya unie usten yang ubangi le no keluit mensiam nakikti gadyang kikti gaman kibasbon gijongi ai ablei ba unlong ubakrau haki jing pendon kam jong ke Seng Samla namar spa bat hajar kamlong jungi long ka chong pihi maaf ablei ya ka jing long jungi kom kibriu badap digi jing bakla digi jing duna laki kam gi bangi le baki tien gi bangi kren henry khat ablei bangin ngap kin yang gi sor gi bakentang gi jongpi gi bapi wan ban pasiau haki do nuat gi jongi kenang bangin la ban pen bahapat ya la ka jong ga jing em na ka benta ka lawe ban sawan maaf ru ablei namar ngam nang ban duai kat kum kaman ka bestat buk khuat tam ga jongpi Sengau bat priang ablei ya kini ki jing duai damrit jonga nabi kini ki ai baro ngayo ban ngapan tang haka kerteng ka bakra ber ka don bor tam ke jongpi ablei ublei uba embassy sha watang marwehi uba om don tam shu nalo lani katpi menta bat junom la junom amen. Te hakum gani kapor menta ngilapoi pat syakawai ke benta hakaban penwai no ya gani ke Jingiaseng. Ningkong ning sharp ngai khublei lem ya pi ki para banget ki belala ban shim benta lem bat ngi hakum gani ke Jingiaseng kerpang jungi ki samla. Ke jing ai khublei ke bakam kerpang bat ka yai rupat syaki nong shim benta. Ya i samla Wanpynbha Shullai bala penyat bet penyat renti ya gani ke Jingiaseng jongi. Ya inong duai, isamla Pynkhrawbok Kharbuli, ibla aingi ketu kejing duai kebla keta iki donot jongi baro. Kejing kublai ke bakam kerpang pat kaya sinong itu khana, iblong i Rev Darihun Khriam. Nganget scam. Baki tu kikintin ki ba i Rev Darihun Khriam. Ila sam lembat ngi kin song ne lembat ngi ngila men pendon kamru yaki hagi jing im jongi ki baper ngi ai khublei hakani ka poru ya ke Seng Samla Unitarian Church Jowai nam ta ko special number kabala pen song shit lem ngi baro kinong ngap te kum hakani ka por ngila poi pat sya ka benta ban penwai no ya kani ka Jingiaseng ban penwai gani Jingiaseng ngakot ngau bhalem yangi baro bangin pai sya ke jingrwai ke baningkong ke boong ki jor ten rai ka niam ublei ki kintin ksiar ki boong tuduai bakin syai ki benriu baro tuduai bakin im jingkhuj bakin yo tu yalap tu pertaya ka niam ublei bajing ba kan sensyal halor ka pertai ngin yarwai ter ya kini ki kentin ki babut Tuduai bakin syai ki ben riu barang Tuduai bakin im jing khoj bakin yo Tu yalap tu pertaya kanya
te hakum kani ka por ban wai no kani ka jingiaseng nga khot ngo bhaya baro bangin ye yeng sa khnang bangan yo plip no ye kani ka khuri ding ka belong ka nishan jong kaniam mani wei blai nga plip no ye kani ka jing shai na kani ka khuri ding henrei om ye ka jing shai ka badon bat ka banne pacheng la pacheng hakimin sim jongi tu ai ba kum hakani ka por ba kani ka jing shai ka banne hapo jongi kan ai min sim yangi ba lada ka don ka jing isi ngin bet ya ka jing it lada ka don ka jing artatin tu ai bangin bet ya ka jing nget haba ka don kata ka jing du jing kermen tu ai bangin bet ya ka jing kermen but kat haba don ka jing sngosi tu ai bangin bet ya ka jing kemen kajing kerku tu ai be kajing kerku jong pi ablay kan dap kan the shlei halor jongi iwei pa iwei kat kibangi don isen ai hakani kapor but tu ai bu kinjri jong kajing it unte songru yangi shitli ka wei hak jing mani jinget but jing it ru parangi menta but junom la junom Oblay tolong le bani. Amen. ka jingiaseng kalawai